Te sa shisien ha kane ka por nga kwah ban kyrpad jur ïa une uba deng Dohtdong Shiteng Khlieh, sngewbha. Lada me la kwah than ban kamai spah raha haduh katta katta na ka rynsan social media da kaba suk, te wat lad wat lynti da kumwei pat. Wat shim ïa ka kyrteng jong nga, wat pynmih ïa ka kyrteng jong nga, bad wat pynthobria, wat pynbudnam ïa ka nam ïa ka kyrteng jong nga, sngewbha. Lada me kwah ban kamai spah, lada me kwah ban kamai tyngka kamai pisa na ki rynsan social media, sngewbha, sngewbha, sngewbha. Wat pynmih ïa ka kyrteng jong nga. Lada nangne shakhmat nga ïohi nga ïohsngew ba me pynmih ïa ka kyrteng jong nga, kumba me kwah kumta hi ngan leh pat. Ha kata ka por wat wan kynnoh ïa nga. Bad sa kawei pat, kumba me ong ba ki nongbud jong nga, ki followers jong nga, ki ju tim, ki ju tla, ki ju comment ha ki comment section jong ka video jong me. Ym bang ba phah ma nga mo, wat kynnoh kulmar, namar ka jingkren jingleh jingkam jong me dei. Wat ki tymmen briew, wat ki rangbah briew, wat kiba tip briew tip blei ruh ki ïa dom, ki ïa bitar. Namar ka jingkren jingkhana jong me, ka jingjrong ka thylliej jong me ka la long shaba palat ha kane ka jylla, ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Ba ju don uwei ruh YouTuber lane ki nongmihkhmat lane ki nongai ktien lane kiba leh, kiba ïaid ha ki rynsan social media ban kren kumba kren ma me. Ka jingkren jong me ka la long tohmet shaba palat. Wat la dei ïa ki kynthei ne ïa ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Mem don shuh kata ka burom akor, mem don shuh kata ka jingteh lakam ïa ka thylliej jong me. Me la long kum tu ksew laitlan. Me la shu kren lap lah ka shaba lap. Me la shu pyllait ïa la ka thylliej la jong ka shaba lap tang bym don ban mih shakhmat ban kren, ban hikai lane ban pyrshah ïa me. Kat u rangbah briew me, men dei ban sngewthuh hi da lade. Balei ki briew kim kwah ban kren? Balei ki briew ki ïai sngap ïa ki jingkren jong me? Katba me leh, katba me pynsngew lane katba me pynmih na la ka thylliej la jong. Kine baroh ki jingkren jong me dei ka long sha kaei kaei kaba pynktah ha ka imlang sahlang. Me dei ban pyrkhat bha shuwa ban kren. Pyrkhat bha shispah sien. Kat dang pynjam, kat dang sngap, kat dang ailad dei, kata ki ïaleh ban ïuh na khlieh, ban kiew khlieh. Nga ïohi ïa kawei ka video kaba la post da u Badeng Dohtdong, u la shu kynnoh kynthoh direct ïa nga. Hana ba nga la byrngem ïa u, ngan pynïap ïa u, ngan leh kumba leh ki ISIS ïa u. Khlem ki sakhi sabut kaba bit kaba biang, u la shu pynmih, la shu kynthoh kynnoh ïa ka kyrteng jong nga. Kane kaei kaei na ka liang jong nga, nga pynrem jur ïa une u Badeng Dohtdong khlem jabieng. Ha kine ki sngi lei ngam don por hi re ban peit mobile. Namar balei nga bun kam bha, kumba phi ju ïatip ba nga, ka jingbylla jong nga ka dei ka kam ñiah rong. Te kane ka dei ka season mo ba nga bun kam bha. Teng teng poi ïing ruh haduh da la miet la miet. Da la wan na jingbylla nga la thait. Da dep sum sait bam ja, ïoh thiah beit lyngai. Ki mynstep mareh biang sha jingbylla. Wan phai biang da miet kumta shi kumta. Hynrei na ka liang jong une u Badeng Dohtdong u la shu kynnoh kynthoh, la shu pynbudnam, la shu pynsniew ïa ka kyrteng jong nga. Tang ban ïoh kamai spah kamai suk na ki rynsan social media, tang ban ïoh attention na ki paidbah ba un bun followers, un bun subscriber. Hato ka long kaba dei seh ba un shu kynnoh kynthoh khlem ka nongrim, khlem ki sakhi sabut kaba bit kaba biang? Kane kaei kaei sha kaba pynsngewsih bha phi ïa nga bad ïa ki bahaïing basem, ïa ki kur ki jait jong nga. Kam dei kaba suk ba phin shu kynnoh ïa ki briew khlem nongrim, khlem ki sakhi sabut kaba biang. Kumjuh ruh u kynnoh ïa ki followers, ïa ki nongbud jong nga, ïa ki paralok parajor jong nga. Hana kiba ju wan ban comment ha ki comment section jong ka video jong u da kumne kumtai. Nga ngan tip shei. Kita ki dei ki para ki hynmen jong nga mo. Kumba ki ju kyrshan ïa me kito ki paralok parajor, kumta ïa nga ruh ki ju wan ban kyrshan kum ki para doh para snam. Ym ba ong ki dei ki nongshun jong me lane ki nongshun jong nga. Kita baroh ki dei ki paralok parajor jong ngi, ki nongkyrshan jong ngi. Ngim ju dei ban buh nud buh sniew ïa ki followers, ïa ki subscriber jong ngi. Namar kita ki dei ki paralok parajor kiba ju ïaleh ban pynkyntiew, ban pynbha ha ka imlang sahlang ïa ngi. Khlem da don, lada dei kim don kine ki paralok parajor kiban subscribe, kiban follow ïa ngi, kiban comment ïa ngi, kiban like ïa ngi, hato ngin poi ha kane ka kyrdan, ha kane ka mo, ha kane ka rynsan? Me dei ban sngewthuh bha Badeng Dohtdong. Ym dei ban shu kren lap lah, ym dei ban shu pynmih, ym dei ban shu pynbudnam ïa ka kyrteng jongno jongno. Na ka liang jong nga lei nga khlem kynthoh, khlem kynnoh, khlem byrngem ïano ïano ruh em ha kine ki sngi. Hooid, ha ki por mynshuwa kumba me la kop ïa nga, nga ruh nga pynphai nia ïa me. Nga ruh nga kop ïa me, namar me la sdang ban kop ïa nga, te nga ruh nga kloi ban kop. Balei ngan shu shah jem, ha? Balei ngan shu shah jem ïa me, me dei uwei, ha? Tang ba me lah ban sarñiut ha ïew, tang ba me lah ban pynkhuid ha ïew, me mut me la dei u nongïalam jong kane ka jylla, me la dei ha khlieh duh jong ka jaitbynriew, ha? Me sarñiut, me sar ïew, me sar jabo jabain ha ïew, ka dei kamram jong me, me ïoh tulop. Ym dei ba me wan sar ïa ka phyllaw ïa ka ïing jong nga. Da me leh khloo, leh khloo ha ki ïew ki hat jong me, ha ka area jong me. Tangba ym dei pat ban wan pynbudnam, ban wan kynnoh kynthoh, ban pynmih ïa ka kyrteng jong nga. Sngewthuh ne em? Me dei ban sngewthuh bha. Ym ban shu kren lap lah ka shaba lap tang ba me don thylliej, me don shyntur ban kren. Lada jia ba nga ai FIR ïa me, ha? Kan jia ïa me, men jia dait em? Ha? Khlem ka nongrim, khlem ki sakhi sabut kaba bit kaba biang, me la shu kynnoh kynthoh ha ki rynsan social media, oh, ba u Jason Rem u la byrngem ïa nga ban torture, ban leh kumba leh ki ISIS. Ha? Hato kine kiba me kren ka dei kaba long shisha mo, kaba ïahap mo ha ka imlang sahlang? Namar ïa ngi kum ki Khristan ym ju hikai ban ïashoh, ban ïadat, ban ïatim, ban ïatla lane ban shim revenge ïano ïano ruh. Ïa ngi ïa hikai beit katba lah ban ïaishah na ki riewsniew, na ki riewbymman, na ki riewdum. Ma me dei uwei hi u riewbymman, u soitan bah ban pynshit ïa ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Me kynnoh ïa nga ba nga pynshit. Ha? Nga pynheh khana, pynheh nia ha ki rynsan social media, nga ïalam bakla ïa ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Ha? Hato ka dei mo paidbah? Hato nga ju kren lamler, hato nga ju timsih timsang, hato nga ju ai jingmut ïano ïano ban leh ki kam bym dei bym dei? La ju don? Me lah ban pyni ki sakhi sabut ba nga la ju don ba nga kren thurmur ha ki rynsan social media, nga la ju kynnoh kynthoh direct ïano ïano, nga la ju pynmih kyrteng jongno jongno ha ki rynsan social media? Ha? Tang ba me la die shipek ha ka por mynmiet, me pyni artat bad ka bitor khor ba me lah ban tih 100 200, me la khlem noh. Ha? Ha, men dih, leh, me te men dih, te men dih sha la jin mih sa da kumwei pat, ngam kwah ban kynnoh kynthoh namar nga khlem da ïohi, khlem da don ka sakhi sabut kaba biang, ngan ym kynnoh, ngan ym kren mo. Hynrei me dei ban antad bha shuwa ban kren, shuwa ban pynmih ïa ka kyrteng jong nga. Me dei ban antad bha. Ïoh jia ba ha kawei ka sngi ïa ki jingkren jong me, tu thylliej jong me, sa hap madan. Da la hap tu thylliej jong me madan dei. Kaei kaban jia? Tang ki ksew ruh nga tharai kin ym treh ban bam ïa ka thylliej jong me, namar ka jingjaboh jingjakhlia ka thylliej jong me ka la long shaba palat. Balei ka jaitbynriew jong ngi, balei ki paid jong kane ka jylla jong ngi ki leh ban ïai sngap ïa ki jingkren jingkhana jong me? Katba me kren, katba me tim tla ïa ki phadar pastor, ïa ki rangbah balang, ïa ki niam ki riti dustur jong ka jaitbynriew, ki ïaleh beit ban sngap namar ba ki tip bha me dei uwei na kiba jakhlia, na ki jakhlia tam. Na ki jakhlia, na kiba jakhlia tam. Namar ka jaitbynriew jong ngi kam dei kita ki jaitbynriew kiba kwah ban ïa kawang maw ha ka kti. Namar shisien da la kawang maw ha ka kti dei kan sa jaboh, kan sa sit kylla la jong. Na kane ka daw ki ïaleh katba lah ban jngai lane ban ïaid sha jngai na kita ki baroh. Hynrei na ka liang jong me pat me ïaleh ban shu jan beit. Me ïaleh ban shu wanrah jaboh beit. Wat ju mlien ban kynnoh kynthoh biang sa shisien ïa nga. Lada pynmih biang sa shisien ïa ka kyrteng jong nga dei ngam tip shuh kaei kaban jia. Paralok parajor hi kin sa ïa comment ha kane ka comment section jong kane ka video jong nga. Wat ju mlien ngan ong ïa phi. Tang ba me kwah ban kamai spah, kamai suk na ki rynsan social media, tang ba men ïoh follower subscriber kaba kham bun, men shu pynmih, men shu kynnoh kynthoh ïa ka kyrteng jong nga, kam sngewhap. Sngewthuh ne em? Da mak, da kylla noh. Da kylla ba mut noh. Da mem kylla mynta dei, sa lano pat men kylla? Kane ki kyrta ki la ïaid. Ka kyrta ki snem jong me kaba la ïaid bun bun snem. Me la sdang rangbah, la sdang sa ban tymmen, la jin dei sa ban poi noh sha ruh. Hynrei ka ktien ka thylliej jong me long kumtu khynnah khunlung kaba dang 16, 17 snem, kaba dang shongshit. Sa kano kein ngan hikai, ngan bujai, ngan pynsngewthuh ïa me? Kylla noh. Ym ban shu leh khleh bit, tang ban shu kren khleh bit ha ki rynsan social media ban ïoh kamai spah kamai phew. Kaba bit na kaba bit tam. Bit ta sngeng. Chesh me. Da kylla ba mut noh. Wat ju kynnoh kynthoh shuh sa shisien. Hynrei te ngan shim action. Nga la ong lypa. Te khublei paralok sa shisien ïa phi lang baroh, ïa phi uwei kum ki nongkyrshan jong nga kiba la wan ban peit ban sngap ïa kane ka video jong nga. Sngewbha sa ïaleh katba lah ban share ban poi haduh ha ka tyndong shkor jong une u Badeng Dotodong ba un kylla ba mut noh. Te sa shisien khublei shibun, khublei shihajar ïa phi lang baroh, ïa phi uwei. Te lada long sngewbha sa ïaleh katba lah ban subscribe ïa ka YouTube channel jong nga, kumjuh ruh wat klet ban like ban comment, comment section jong kane ka video jong nga. Te sa shisien khublei shibun, khublei shihajar, ngam mo.